Sugar nakaslem jong unongsan Hima. Ka Ayush Medical Association of Meghalaya amam kaseng jong ki Dr. Ayush hapo ke jela menta ka kenti kalami isyakmat bandawa na ka Sorkar bat ruban pan jubab hagbede bat ke jingbam khot ya kerukam thungkam hagbede bat ki khat saw tuli ki kambalaj hapo ke jela nakalyang General Secretary jong ka seng Dr. B Langstang hau kerwa khubor ulah pentip bahadin baka Sorkar jela kam khen snap diki Dr. jong ka Ayush kum ka seng kala rai ban penlong daga jingya ki kaban sedang dodo mentak sengi ka arterik hado kasi potrik rempang arajar arkusaw da ka sedang shwa lingba ka digital protest nakalyang ka seng amam kala ongru bahag ka por jong ka khlam jingpang COVID-19 ka Sorkar jela ka pendon kam diki Dr. Ayush ni ka bentaban ai jing sumar ki pajba bat ki wei ki be ki jingdon kam Henry Maria kot ka khlam ka Sorkar kala subret sekendong bat e ben ki Dr. jong ka Ayush uba lang stang ula ongru baka sin ka bakhat do ka baka MPSC ka khot ban thungkam ni ki Dr. Ayush ka dei haus na marajar khatsan pada do menta ka klempen mi issue ya ki advertisement ban thep kam kumta ha ka bai dei bat kani na kalyang ka seng amam kala Byrngem ni ka Sorkar ban penlong da ka jingya ki ka bajor kata daga balik tor syakmat ka Secretariat Lada ka Sorkar kale Kuman Halor ki Jingdawa jongki